kwa ban aingu ya blai ya kaba ula ai yang ya kan kalat ya kaban ya sim benta ha kaban ya sam ya ka kien ke jong ublai ha kane kapor ban ngakwa ban priang sngobha ya ki para bangit baro bat ya ki para samla bat ya ki parlok ki para jor ba pek ya kani ka video ngeng ba blai un kerkhu ya phi kaba phidang pek ya kani ka video ka phang pedang ka ba ngan kran hagane ka por ka dei saphang ka jingkhuslai phang ka jingkhuslai dre shwa kata tong ni abdwai pa jimi ba habneng hagane ka lip mat sai sien pan ni jon kam mi atrai ba ya ka jing lam ka jong man sim ba khut jong me shwa bangin plit ya ka tien ka ba khut ka jong me to pen sle yang atrai ka ba ngadang kren ai ke bangan keren ke bame king man keren atrai wah agane kapo toma me ya kijing tangkang ke jonga ya kini bro ngadwai ha kerteng Jesus Christ amen kejing kuslai bat kejing teli ke ba ngalabu hangne kedai pinle kemno haba pikuslai pinle kemno haba pikuslai ngeng ba baro ki brio ki don ya ka jing khuslai ha ka jing im ke jongki ya ka bakilai ki syam ha ka jing im ke jongki ki la ban khuslai na ka banta ka jing don kam ke jongki ha ka yeng ke sam ke jongki kum ya ka bam ka di kum ya ka kup ke sam bat ki wei de ki jing don kam ke jongki ha ka yeng ke jongki aku ban phai so nong ram haba ula tung ya ki jing tung ke jong u bat ula ri ula sumar ula ai de ki sbo bat ula ai de ki dawai ki ba pher kanang ba uni jing tung jong u un he un san bat un man bha bat un seso bha henre kanan sniu kalawan ban shop ya kita ki jing tung ke jong u bat kala pen sniu ya kita ki jing tung ke ba u ula pen he pen san ya ke ba u ula ri la sumar ukmi lenti ba uni jing tung un sawan ra ya uso jong ke jing bha henre kilas ne lut baro ukhuslai unong rep ukhuslai haba yu I ya kini ke jingle jong kamaryang ya ke bala kata ya kita ke jing tung ke jong u bat kemjuru ki kena skul itu ki badang pule bat kito ki bala dep ban pule yo le se pikuslai la pen yo ne prim yo kam hadian ba pilap dep ban pendep ya ke jing pule ke jong pi hoi kum ki brio ni don ya ke jing kuslai ha ke jing im ke jongi henre ke bang ide ban le ya ke jisu ong ha ka gospel jong umat hias kal nong ke ban rio khot ke bang arpusan ko ong jisu ong kumne wat kuslai la ka jing im ong wat kuslai yala ka jing im ke ba phin bam le ni ke ba phin di lemne ya ka met jong phi ke ba phin kum bat ong jisu ka jing im kam long ka ba kham kor ya ka jing bam bat ka met ru ya ka jan kum bat ong ru tok mi thu ya kistim benang bakin ya bet lemne kim ya ot lemne kim ya lum ha ki thiar hanre penban ukpa jong phi ubah habneng ubsa ya ki bachi shu ong phite phimlong ki ba khampor sibun ya ki jisu ong ba wat khuslai tu pe thu ya ki sim bakim ya bet bakim ya ot bat kim ya lum ha ki thiar ki jong ki hanre ublei ubsa ya ki u a ya ki ya ka bam ka di upendap penbiang ya ki dekat notam yangi bangilong ki jing thau ki jong u ya ka ba ula thau dala ka jong ki bat ula thau ha ka dur ki jong u hi ublei un sa ai ya ka ta ka jing don kam ki jong ni na ka ta ka dau bangem dei ban khuslai bat si shu ong ha ka khot ka ba ar phut nyo
uno tenapi haba udah khuslai ru ubala ban pentam sipru yala karinyang jisu ong ba nyimdei ban khuslai kum kristan ke ba ngidei ban le Matias kal nong ba hanrio khot ka ba lai phulai ong henry pinya watchwa ya kahima ublei bat ya ka hok jong u te ya kine ki e baro on sa ai lang tam happy ban ujisu ong ba ngidei ban watchwa ya ublei bat ya ka hok jong u bat ya kine ki e baro ya kine ki e jing don kam ke jongi ha ke jing im ke jongi ublei un sa ai ya kita ke jing don kam ke jongi ha ke jing im ke jongi mentang ngakwa ban ya phai cha ke jing im ke jong Jehoshaphat chapang ke jing syam ke jong Jehoshaphat ke ba yo ya ke jing hikai na ke ne ke jing syam ke jong Usiem Jehoshaphat ya ke bangila ban syam na ki Chronicle kala nong ke ba arpho kala nong ke ba arpho khot ke ba nengkong ter lada pipule pin syam ba ladon arjat kibrio arjat kijat benrio kita kilong kijat benrio Moab bat kijat benrio Aman kini ki arjat kila ya senrap lang kila ya serap lang bat kila ya lek ban ya lek thma kila lek ban ya lek thma ya Usiem Jehoshaphat bat anda Usiem Jehoshaphat ula tip ba kita ki arjat kita kilang kijat benrio Aman bat kijat benrio Moab kila wan ban yele thma yau ngam artatien ba Usiem Jehoshaphat haba ulatip ya kita kinong syun ke jong u ya ki ba la thmu ban wan ban penyap ye u bat ya ki brio ki jong u ngam artatien ba Usiem Jehoshaphat ukhuslai hakum kata kapor wala ka Bible kam ya thu ba ukhuslai Henry kaya thu yang iba ula syaptiang hakum kini kapor Usiem Jehoshaphat ula lek kamno hakat khot ka ba lai wong bat ula IT aladi ban wat ya trai Usiem Jehoshaphat hakum kata kapor baka kijing kuslai ka wan hau bat kijing syaptiang kala wan hau bat kijing kuslai bat ni Usiem Jehoshaphat semlai ban wat kijing rap dano semlai ban wat jing rap na ubrio na ki perlok ke jong u na ki paramarjan ke jong u henreng ula IT yala de sa ublei bat ula wat ya ke jing rap na ublei bat ula duai sya ublei bat ublei ula ui ya ke donot ke jong u Jehoshaphat bat ula sngew ya ke jing duai ke jong u bat ya kata ke jing IT lut ke jong u ublei ula sngew bat ula jubab ya kata ke jing duai ke jong Usiem Jehoshaphat bat ula jubab kumne agat khot ke ba kapsan wong WhatsApp tiang lemne wat khau ek namar une pai ba bakraw namar kathma kamlong ke jong phi Henry ke jong ublei kane kade ke jubab ke ba Usiem Jehoshaphat ula yo na ublei da ka ba ula yo ya ke jubab ke jong u bat ublei ula ya rap ya Usiem Jehoshaphat loong ba la de pipule ter loong ba haba kita ki brio kita ki jaj benrio Aman bat Moab kada ki dang wan ban ya let ma ya Usiem Jehoshaphat hamar sitang lenti ublei ula ya rap ya Usiem Jehoshaphat da ka ba upen yap ya kita ki brio kita ki nong syun ke jong Usiem Jehoshaphat da ka ba upen yap da ka ba ula penyap kila ya penyap iwei para lok hi bat kita ki brio kila yap lut baro kane kade ke jubab ka ba Usiem ya ka ba
usiam Jehoshaphat ulayo bat kemju yangi ke ai ke jing hikai ba ngi ngi yo na gane ka jing sham ke jong usiam Jehoshaphat ba ngiru ledang sham ye ke jing kuslai kumba u Jehoshaphat ukuslai ni dei ban wat ja ublei ni dei ban IT met bat masiam sha ublei un nyarap yangi ya kata ke jing kuslai ke jangi un nyarap yangi ban pentengan ya ka dok nut ke jangi na kata ke jing kuslai ke bawan ban shop ha ke jing im ke jangi kumba usiam Jehoshaphat upai sha ublei haba usiam ni ke jing kuslai u IT yalade sha ublei bat ula ulai i ya ka dok nut ke jong u ba u IT naduk ka dok nut naduk ka mensiam ke jong u ba bat ublei ulai rap ya usiam Jehoshaphat ublei ka Bible ka yathu yangi ba ublei ulong uju nin bat menta chaki bom jukun ublei do usiam Jehoshaphat ulong uju ublei ubangi ni sakri ya ublei ubangi ngesai duai haman ka step haman ka janmiet haman ya ubangi sai mane haman la kesngit sabaton ulong uju ublei ubaai ya ke jingerap ya usiam Jehoshaphat na kata kadaw ba ngim dei ban kuslai ublei jangi udan rangkat lambat ngi hakano kano kajaka ke bangidan darangi ni IT sha ublei unyarap yangi ya kata ke jing kuslai ke jongi ke jing kuslai ke jongi ke bawan ha ke jing im ke jongi na kata kadaw bangim dei ban kuslai ko para bangai bat ki para samla bat ki parlok be ke jonga yo la se pidon ya pisiam ya ke jing sitom ke jong pi ke ba ki nong pen khia jong ke ne ke perthei kimla ban pen khia ya pi yo kala bat kaya lam sa ka jing kuslai bat yo la se ba pisiam ya ka ke jing kuslai ke ba pher ke ba ya lam ya pi cha ke jing kuslai yo la se ba pisiam ya kata ke jing siam ke jong pi ke ba pher ke ba ya lam ya pi cha ke jing kuslai handai kum ki kristan ke ai ke ba ni dai ban le ka Bible ka don ban ya thu ya kata ka Bible ka ong cha ke sithi upol kalanong ke sithi upol cha ki Filipi kalanong ka basaw ka khot ka ba hanriu ka ong wat kuslai ya ke ai ru hanre ha ke ai baro da ke jing duai bat ke jing kerpat lam bat ke jing aingo to phin pentip ya ke jing pan ke jong pi sa oblek kum ki kristan nada pisiam ya ke jing kuslai nada pisiam ya ke jing sitom ke ba yalame pisia ke jing kuslai nada pisiam ya ke jing siam jong pi ke ba pher ke ba yalame pi cha ke jing kuslai hanre to phin IT ya de sa oblei bat to pentip bat to duai sa oblei ya kata ke jing kuslai ke jong pi dia kata ke jing pen kuslai ya ke donot ya ke mesim ke jong pi de ban pan na oblei un ya rap ya pi un ai ya kata ke jing tengen bat un sim no ya kata ke jing kuslai ke jong pi tungin bread no ya kata ke jing kuslai ke jing sadin bat bangin pai so oblei bangin IT ya ledi so oblei ba oblei un ya rap yangi na kata ke jing kuslai ke jongi na kata kadaw ngim dei ban kuslai te tangkini ikintian ke baksindian ngengeng ba oblei un kerku ya pi iwei pe iwei nakaburom ke jong oblei amen.